Habedi ka ngiyoi ka jingkren jong menteri rangba jong ka jela ka jong i menden ka sngi ban pentip ba ka sorkar jela kan sedang ban siu hino daladi ya ka tulop jong ki nong tre jong ki district council ki laitli ki district council ki badon hakani ka jela ka jong i hadin mangiyoi ka tu ka jingkren jong chief minister bola penpau ba ka sorkar kala sim ya ka rai na mta ban siu no na du ka sitrik nai weng jong mataw snam ba ka sorkar kala snai ka committee ban ya keren bagi laitli ki district council ki badan nak ni ka jela ka jongi nakaliang jong ka sengi kwa ban penpau ban panjing syai na ka sorkar halor kini ki bentah harum ka beningkong ni kwa ru hot shwa bangin ong bangin kersan na ni bangin persya ya kani ka raja ka sorkar ngidon kam ban sngotu ya ka jingmut hadin jong kani kai ka ban kata ya ki district council kai ban kata yangi kum kita ki boong mangidon kam ya kata ka ya ki district council na kabutaban yada ya ki riti ki dostor ki jongi ya ka sensyar ka khadar ka jongi ya ka khendau ka siap ka jongi ka benengkong ni hak ban ni kwa ban yo jing pensai na kaliang jong sorkar la ne chief minister ka jongi kalong bahai la tho hapo ka six schedule jo ka la ne hapo riti sensyar jong kari India ba ka sorkar kan siu tulop ya ka district council na markat kum ka jing suthu ka jongi hapo ka six schedule jong constitution jong kari India kala de ban kerensai ba ka district council kan don la ka jong ka fund bat nakata ka fund kan pentulun ya ki kam ki jong ka la kalong ban siu tulop ya ki nong tre ki jong ka la kalong ban siu tulop ya ki MDC ya ki EM la ne ya ki executive member ka district council tingi kwa bentip baka sorkar la kan wanra ya ka jingkala hapo ka six schedule jong constitution jong ka India nakabenta ban wanra ita ikendon iban ong banang ni syakmat ka sorkar jela kan sim ka jikli ban siu ya kata katulop jong kinong tre jong ka district council kabaar ka district council ka don ya kata kentin ka bong autonomous district council kamot ka don ka autonomy ka jinglong independent ka jong ka hapor bala prung ya ka khanet ban riu haka riti sensyar jo kari India lawan rak nang ya kini gir kom sensyar hang ni hapo girilum ki jongi hang ni hapo Meghalaya bat hakiwi kirilum ki badan hapo ka thanchate la mingi da ka jingmut bakin don kum kini ki bor sensyar ki ba hapo jongka kindon ki dorbar trairi kindon ki dorbar kur kindon kiwi ki dorbar trairi ki ba ya hap berkerukom im ko jongi telada ka sorkar mentang kan rai ban siu no maka ya ka tulop jong kinong tre sorkar jong kinong tre jong ki district council syai kan don kata ka autonomy la ne kata ka jinglong independent jong kini ki district council hatu unong tre jong ka district council menta unlong loyal yano la unget ya ki EM la ne ya ki member jong ka district council ki MDC ne unget ya ka sorkar ka basiu tulop ya ki te kata ka autonomy ka bagi district council ki don kanom don show te kata ka wi ka bangi kwa banyo jing pensai bahwa ngiyo i ka jing kren jong chief minister jong i ban ong banginom kata ya ki kam ki ba ka district council ka le ring ngide man so thu pat ba sisin pia pila siu tulap ya nur ya nu pila ayu ban si nakaplating ka jong ka sorkar utu unong sya siu tulap un sngap ya ka district council ne un sngap ya ka sorkar jela usket 3 jong ka executive committee la ne usket 3 jong ka legislative committee un sngap ya nu la un sngap ya ka sorkar jela ka bai tulop ya ki ni un sngap ya ka district council la ne ki MDC bat ka baar ka long ru bala ka sorkar ka siu tulop tangi kinong train kan siu tulop wadi ki MDC wadi ki IAM ru bada kata ka por la kata ka office of profit ka office of profit kan long attract ni ya ki MDC pingi hak ban ya syai luar kita ki bat ka balai ka badon kam ya menta ka long ba ka sorkar ka rai ban siu ka tulop kinong train la ka sorkar ka rai ru ban siam no pat ya ka baha ka ba ka district council kayo la ka long na ki minerals ka district council menta ka don ya ka fund ka ba ki lum fund lembah ki minerals ngimtip ki perkhat ka nu kaliang rena kaliang jong ka seng ngi kwa ban yo jing syai shwa ya kita ki lai tli ki mat ka beningkong ka hae la tho kon ha ka schedule ba ka sorkar kan sim ka banta ban siu tulop ya kinong tre ka baar kan ja ayu ya kata ka jinglong ya kata ka autonomy jong kini district council bat ka balai ba hatu ka sorkar katmu ban kini ino ya kani ka bor jo ka district council lana ya ka hok jo ka district council ban yo ya ka share ka jongka na ka sorkar jalab kum juru ya ka bor ban sim ki tax ti kita ki bangi kwa ban bu hakmat jong sorkar bi na jing sisa ngim kwa ban kren political ngim kwa ban ya kata ya bai de ban ka sensyar ka khadar lan bai de ka kam sanji masima nrei kumba pahi kita kishin balai kami kani baro ngitep kajing mi jong kani ka de namar ba 1,000 riu banai ki nong tre jong ka Garhwel autonomous district council kim shimla yo yu tulam
kabaar kumboong hiu chief minister ba nyok ka GHDC ka ban pulut nyok hukrur tang ban siu bai tulok bikin nong tre kat ba ka jingyok ka jong ka detang lai hukrur bat ngitip ru ba ka election sa ka GHDC ka de ban long hong news nam uban wan balesi ka sorkar kam kwa ka parti la ne ka bayalam ka sorkar kam kwa ban kata ya ka nam ta gini ginong tre gi betre po GHDC kala bande tang ka jing persyang ban yo nong sanhima habai de bakni kara jong ka sorkar ka bangimla ngimla ban len ya katan ringim tepat kai ka jeng mut halendat jong ni kara du hi berofat ke ka parti politics ka bangyong bale si ka jing bom don ya ka ju ka parti ka ban rule la kalong ha state ba kumju ra district council kala bande ka we ni kidaw bat ka jing ya tengku le si ha ki bor trekam hapadeng ke district council bat ka sorkar kila bande ka we ni kidaw bat ngimla ro ban len le si kila ban don ki bor ki banabar ki batmu ban penduk ro ya district council ngimtep ya kata ne nakaliang jo kaseng hi ngim pediang ya kum kini gijing tmu bat ngin long ki bapikir ki bapet perman ban ya kren ban ya sautu jingbut mangatrai kapor kala dai ru yang ibaro tani ngi kwa baka district council kandon ya ka autonomy kandon ya kata ka jinglong ka bandom syakta lane ka bandom syak penbor ki bor sorkar lane kinu ki bor ki dei bandon kata ka jing ya teli ka jing ya sautu jingmut ha ki tu ki ha ki MDC ki jongi ha ki bor dorbar trairi ki nong song jong ka jalahi jong ki jala jong ka jalahi bro aku ki ba khamtam ki trairi trai muluk bandom syak nengi dei ban ya persyang ban penklan ni ki district council ngem dei ban persyang ban pentroy ni ki bor jong ka